Ha ka miet jong ka 2 tarik u Jymmang 2025, ha ka por kumba 9:45 baje mynmiet, ki pulit jong ka Ri Bhoi District ki la pynlong ka jingap shrip ha Umsning hadien ba ki la ïoh jingtip ba thikna halor uwei u nongkhaïi drugs ba la tip kyrteng kum u Wellborn Khongjoh, ba la ju khot sien da u Bul, katba u Wellborn bad arngut ki paralok jong u ki dang don ha lynti ban leit na Nongpoh sha Nongbah Shillong. Ha katei ka jingkhynra, ki pulit ki la ïoh ban bat ïa kawei ka kali Baleno kaba don ïa u registration number ML 05 AB 9902 ha Nongthymmai, Umsning. Ha ka jingtalasi ki pulit ki la ïoh kem laingut ki briew, kata ïa u Wellborn Khongjoh na Kynjoin, Umran, u Frederick Kharkhrang bad u Pascal Kharkhrang na Shangbangla, Ri Bhoi District. Kumba 10.9 gram u drugs ba la suba ba u dei u heroin la ïoh ban kurup na katei ka jaka. Ki pulit ki la kem noh ïa kitei ki laingut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ban lap shuh shuh ïa kiwei pat kiba la don kti lang ha katei ka kam.